Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat. Ka jingpyntip na bynta ka result kaba dei jong ka Post Office, India Post Office GDS, te ngan pyni ba haduh hajrong ne. GDS Online Engagement Schedule 1, January 2025, North East Circle List 1. Kane ka dei ka list kaba nyngkong, kaba dei jong kane ka Post Office kaba dang shu mih u January. Te kine, this shortlist candidate should get a document verified through the divisional head mentioned against the name on or before 7/4/2025. 7 tarik jong u bnai April 2025, kin leit verify, mut la dep nangtu kan sa mih sa ka second list. Te namar ba ha kine ki result kan mih beit haduh ki four, five, six, seven list ruh, namar kine ki first list kim dei ruh ba baroh kin leit join beit. Te sa kawei ruh namar ki don bun ma ki bym pat tip mo ïa ka shiphang ka jingmih ïa kine ki result. Ka mut ba kine kiba mih result hangne, ka mut ba ki la ïoh beit ka message hapoh email ne hapoh ka message u tumbar ba ki la ai, ki la ïoh beit, ka mut ba ki la tip beit ba ki la shah select. Te ka mut ba kito kiba khlem pat ïoh message, ka mut ba phi khlem pat shah select, namar hangne ki khlem ai kyrteng ei ei mo, kin ym ai kyrteng re, ki hap kynmaw ïa une u registration number, to number jong phi. Then tang kumtai, hap kynmaw tang ïa une, nga trai phi la don hi hapoh application ïa une u number. Te phin hap kynmaw tang utu, te kito kiba la ïoh hok, ka mut ba ka la poi hi ka message ne hapoh email bad hapoh number ba ki la ai. Te ngin ïa peit mynta ki percentage katkum ki shnong kiba ki ïoh kumta ter ter. Te ngin shu ïa peit mynta ngan pynkut katno ngut haduh katno kiba duna percentage kumta ter ter. U number jong Meghalaya u sdang naduh 973. Kane hapoh Ameirim dei EWS, Meghalaya une ym dei re jong Meghalaya, namar ngi Khasi ngim don re EWS, te 61 percentage. Asil Mandil, hapoh Garo mat kane, 96, Bam Kamar, UR, 89, Bamon, 89 percentage, ST, Bataw, 88, Bat Laban, 94, ki heh bha, Bahajbari, 96, Bol Chugre, PWD, ne kine PWD C, 77, Balmoram, 91, ne shnong Garo, ne Bolsong, 95, Bor Johora, 89, Bor Sora, 57, kane jong EWS, kine ruh ka ngi Khasi ngim don re, ki dei jong kiwei jait Mru, EWS, 57.5, Chandabhui, 86, Chimitap, 88, ne shnong Garo mat, Shisim Apal, 85, PWD, Chot Cholja, Charamgre, Chutmang, Dalbot, Danal, Danal, Darit, te ngin pule tang shnong Khasi. Deiñ Satlang, 88.5 percentage uba ïoh, Diengpasoh, 92.8, K, Didinggiri, Dobo, Garo Badaha, 95, Jiru Kipal, 82, tu, Yong Ulang, Hingaria, ïoh 87 point, Yong Ulang, 87, te une ba duna, o, Garo ne, Jamdangre, 83, Jashiar, 89, Jashiar, 89, Jukisir, 88, Kagwa Duragre, Kalaipara, Khalue, 84, 87, Khanduli, 89, Khlieh Myntreng, 88, Khoingoi, 87, Khonjoi, 87, Koksi Nengsat, Korhadem, 88, Kseh Monai, 92, Kuliang, 86, Lait Kseh, 92, Lait Phlang, 84, PWD kata ruh 84, o, jynjar ma, Lawsohtun, 90, Lower Nekra, Lumshnong, 88, Malan Pokseh, 91, duna eh 80 katno tu. Maishkula, Makali, Marsiang, 86, Matma Jitak, 81, Pogaro, Matma Uelangam, 92, Mawkhait, 87, Mawkyndeng, 90, Mawlai, 92 percentage, Mawlang, 88, ni Mawlang Riang, 93, Mawlang Riang, 89, Mawlynnong, 88, ba ïoh ba heh ba duna pat mynta katno. Mawpat, OBC, tu ruh ym don, ym dei ri Khasi, 37. Mawpat, 92, Mawpon, 90, Mawsiangbah, 88, Mawsmai, 90, Mawthapdoh, 87, Mawthungkper, 89, Medu Mendal, Nongabel, Mawkynniang, 90, ni, Mawput, 90, Mynsang, 89, Mriaw, 91, Nachangsol, 85, ba duna eh mat 85 ïa mat, peit bha. Jong Khasi dei 85 ïa, Nongbareh, 88, Nongjaiaw, 87, Nongjri, 89, Nongjri Tluh, 91, Nongjri, 89, 65 EWS ym dei re. Nonglang, 91, Nongrim Hills 89, Nongwei SC, SC ruh 85, Nongrim Hills UR 23, Nongsning 87, 85 hi barit duh, Songsbung 92, Nongsynrang 20, Pala 88, Panda 85 der. Panda, Boromgre, Phrangdiloin 31, Phrangdiloin 88, Pongtung 92, Pormadar 85, Puksohra 85, Pyndiengkirit 91. Mut ba duna tam mynta u la dei 85 imat. Pyndenkseh 87, Rajapara 85, Raksamgre, Rangra, Ranikor 87. Ïasur Prashpa Riviang 89. Ne Shnong Garo, Shnong Garo, Shnong Garo. Rongdusora 85, Rongdangdai 85, ba dei jong Khasi Jaiñtia te 85 hi. Rongkhang ruh 85. Garibo, Gorongbo, wat i Garo ruh mynta ki la heh percentage, Rongsep, Ryngku Bazar 85, Turu, sha East Khasi Hills ne 85. Saribari, ani Garo ruh heh percentage mynta, Saitsama 87, Sakwa 85, 85.5, ani Slaiñ 86, Samirgre 85, Sonaro 87. Jeng Selsla 89, PWD, Simseng, Sohkha 89, Sohkyrbam 89, Sohkyrbam 89, Sonatala 85, Songsak 87, Sutnga ruh 88, Songre 86, Syndai 90, Synteng 95, oh. Tangnup 90, Tangnup 87, Thadbamon 87, Thadtajar 87. Thangsning 90, Thakhong 90, Thipkseh 86, Umden ruh 89, Umdiang Siar, Umdiang Siar 87, Umktieh 89, Umsij 89, Umtngar 89, Wah Shirkhmut 89, Wah Thre 85, ba duna eh 85. Malpangram 85, Weikut 86, Ïalang 80, Sikabari BO 85. Wat ba u last uba ïoh dei 85. Jong Khasi Jaiñtia te 85 hi, nga la dep check na ruh khmat ruh. Namakla, Kakwakure 84, 83, Jamnamgre, Ïonglang 87, 85 hi baroh. 82, 82, Dei Satlang 88 dei kan. Te kine baroh ki dei ki percentage, tip tang ïa percentage ïa ki Khasi Jaiñtia bad Garo, Garo ruh la kham don i 81 ruh, Garo mynta ruh la kham ïa heh percentage hi, ym dei ruh kum mynshuwa. Te jong Khasi Jaiñtia katkum ba ngi la peit hangne, tang bakla re ym dei beit u 85 percentage, u last percentage ma. Last percentage jong Khasi Jaiñtia dei 85 percentage. 85 hi. Te ka mut ba na dep nangne kan don biang sa ka second list. Mut ba la tip hi nangne kin ym bun re kiba leit. Te kan don sa ka second list, la dep nangtu second list, ngin sa third list, ter ter ter, te ngin sa peit kan kut haduh katno percentage. Mut ba last recruitment kan dei ha ki 82 point something kumtai. Te sa mynta kan tip haduh katno percentage uba last uban ïoh namta kine ki kam post office. Te tang kine ki jingpyntip, khublei shibun.